mariang baroh kawai katia hagajing jar kejing pelong belai baroh haga mariang kiman ki imbat kisan hagajing jar omdon uding usentiu uplang kyrkieh hagajing em uman sukijai halaga ayom haga por bo po haga por bo telur no kamariang baroh kawai ka im hagajing jar kisim kibadon haga mariang kemju kyrkieh kimju yabe hagajing em ki im kilong kiman pat kisan hagajing jar lembat ke mariang ditang ukhon benriu ubom la ban syong jar ban sengap jar ditang ukhon benriu bu yebe ya kejing em sebab palat ke bor jong ditang ukhon benriu ubom junang ban syong thai ditang beriu bu kyrkieh hagajing em antip la pio ine em yo tayu sim over here uba watching bam sene setai uba her no wedding show wedding let's see pemla pan yo i uda hagani ke video ndai de kemat do jonga ngala pan yo yo ne sim mai tayu sim mudap da kejing kemen uman hagajing jar lembat ke mariang jukuslai sepang kalasai jutipan perkat ye kalasai im ye kementa baru lekmen menta uklem lum uklem bed uklem od uklem lum syagatiar hynrei kisim baroh haga mariang kidap dari jingkemen ki im ye kene ke khlimat ke pemerintah klem don jing perkat ero em sepang kalasai hape jikini ke deng baroh ne ke kper penyo kumno kiman hagajing jar kebajeliu oi kiki haba begal air kiki haba penki iki daga tangga bor kebadan ke mariang kal air la kadai uslap hynrei kiki om namar bagi kyrkieh om namar kanu kodau kiki hagajing jar kiki ki klem don jing temu Malaysia no shido kiki
klem don jing thmui ai ha ka jing im ki khi klem don thong ha ka jing im ki chu ki tanat jing ki sla jing ki chu klem jing thmu ki chu bad baroh khoi ki ni ki deng ki sei baroh khoi ki sim ki mrat ki ran khla ki dap da ka jing ruai ka jing pelong blei baroh asodong jongi ka dei ka jing ruai ki sim ki ruai ki mrat akhlaw ki ruai ki ni ki deng ki ba pio i ki khi namar ki shat lembat ka mariang baroh kwei lembat ka jing pelong blei baroh kwei ki shat hagal air ki shat haga sngi uslap mi labat sngi ka mariang ka le kemen lenter lenti di tang briu bom junang ban le kemen briu u ap nda ula yo lut i kata baroh ko kwa un sele kemen un sarwai hak ta ka jing lej wat chu hak ta ka jing lej hak ta ka jing perkhat chu ban yo lum ye ta ke baroh hak ta jing lej ye be chu ye ta ke u do no pen ban ye ta ka ba u thmu ban yo ka thong jong briu hadin bolo yo lo di ke baroh ko kwa kare ban yo jing kemen ban le kemen ban celebrate ye ke jing em pan ban ka sngsi ka long ha por bodang be ye ta ke baroh u do no pan ban ye ta ka jing kemen u be ye ke jing kemen u do no ye ka kat bodang be pat ju poi shaka aku apnya igni ko ba mariang kam ju kyrkieh kam ju be pan ban ka pyndep ya baroh khoi kata ka balabu ika ban pyndep udeng tela dei ke por mi sla la dei ke por ban telor no kisla tela poi ka ayom mi sla biang usum mi sla param chu kusla uman hapadeng slap ke sngi ki sentiu ki skut ki pho menta klon perkhat bakin sa telor no la shai hynrei wala da untror la shai menta upho la ga pho kata ka jing im jing ki sentiu ki skut haka mariang ka wa haba ka tôi klem jing thmu klem don thong ha ka jing im hynrei ka tôi le ka tôi ka poi shi ka ta ka bala bu ika ban poi baroh khat ki jing pelong ha ka mariang kim ju kyrkieh hynrei ki poi shi ka ta baroh ka bala bu iki bakin poi la poi ka por pho ki pho kim ju kyrkieh ban pho habom pat dei por la dei ka por ban telor no ban bread no ye ni ki sla ba yaw ki sla bala terkhong baroh ki bread no ye baroh ki sla bala terkhong halaka ayom halaka por jong ki ap ye ka ya ye ka por ye ka ayom jong slap ban sa sei sla biang sa chisin ka mariang ka telun kumta lenter lenti kam ju kyrkieh kam ju be pan ban ka pyndep ye baroh khoi ka ta ka balabu ika ban pyndep hare di pipai pat chu briu ka donor briu
kedap dagi ki bato no ya ka jing kemen jo u ba umla sho ban le kemen ye ni ke khalimat ka pamata la to ya ka do no breu da ka la shai la to ya ka do no jo breu dagi tagi ki bo yo be ha ka jing em pat ka do no breu kam ju nang ban ja thai kam ju yo ya ka jing ja thai ka we ni ke kam ka tam ka bo breu ule ha prthei ke dei ban shong ngap jar lembat ke mariang klem le shong ha jing ngap jar shong thai rengkat bat ke mariang bat ke jing pelong blei baroh ke badana saudong jongi kata ke dei ke we ni kam ke be tam ke bo briu umla ban shong khop ban ngap jar umul la do shong khop ni yap umul la do shong thai ni yap bat di tang briu ba perkhat ban shong thai dei ke jing jai to di tang briu ba perkhat ta ba jisuan barong wat ye be wat perkhat pi sepang kebam sepang ke pindi sepang ke met jong pi ro ke pin kop namar ke jing im kolong kham kor ban ni ke jing bam bat ke met jong pi ro kolong kham kor ban ye ke jang kop to khmi tho yi simreng kim bet kim ot kim lum chi ke ther hare ku pa jong pi ba beneng sai ki de khmi tho ro kum jo yo tiu lili jong ke rithem kum no ki man kum no ble pon kop yaki be kim don kum no ki san kum no ki man ha ka mariang to nang naki ong jisu hari kam judon ke por ke bri pulut por ban shong ban nang no tiu lili jong ke penthor kam judon ke por ke bri shong bat pe chi ke simneng kum no ki im ki san ki long ha ka mariang uperkhat balada ushong ban pej igis kumno gisim ki im ha kamariang uperkhat ba kata gade kajing jai to kata gade kajing alhya jisuan padu ngam shaka ba jiliu jung ka dono briu nomor tip babalai briu ye be hado kan ni kajing im utip ba briu ye be hado kan ni ban yo ye ke jing ja thai ha ke jing em par jisu tip ye kata ke jing pang ke bawan ho briu borong nang ban ngap jar to de nang nagi simneng to de nang nau tiu lili jeng ke penthor ble pen kop yo tiu lili jeng ke penthor kham palat banus em solomon ha ke khet jung uba utiu lili mentau pho la shai ubret no pen banu ble upen kop la ke pen kop yu de ke buram pa jisuang pi kham kor ban utiu lili jeng ke penthor ban yigi simneng jong ka soin uble tip kham hai ke jing don kam japi uperkhat shapang jong pi pemban ubriu umnot ban shania ye ke bo bleu ong lepon put plak ye ke don not jong briu u ye be penban umpoi se ke jaka jong ke jing shong thai tat hado pul khlat no ne ke perthei kam judon ke por bo shong thai ka pateng men riu
Kabum judon por coban syong thaj manta. Kabum judon por coban lech ke mariang. Kabum don por coban syong ban perkat. Ban pej. Sya sau dong jo u. Ya kicing pelong baroh kabau belai ulah pelong. Bakim ju kyrkieh kicing im judon por co. Kalong thik. Kumbala pyndep. Ya kato. Ka poetry kabala thought the will non thought. Ubo ong. What is this life? So full of care. We have no time to stand and stare. Balai ni jing im kebun kam hadu kan ni kene perkat ye kita ke tat hadu bangim don por so ban yeng ban pej. Ban pej. Te ke ba pej. Sengap jar bat pej. Kita ada jemut jone poetry. What is this life? Life that is full of care. We have no time to stand and stare. Kalong kebi sang sot yu brio. Bom junang. Ban sengap jar. Ban syongkop. Ban sengap jar. Ban ngam cakap ke jing sengap jar ke bejiliu. Uya be ke jing em. Tat hadu pakai yeng jong kelap pai leng. Hata ke jing be jong u. Ban yok jing em. Ban yok jing suk. Ban yok jing kemen. Ban banu do no eka. Hayeng sem ke don ke jing pat jing pra ke kyrkieh. Ukon jong u ju yok por. Baru. Ma u ju yok por baru kon jong. Ukon u em halak ke perthai. Baru lech ke jing jot. U im haga tang lang ke bu aj haga di haga bam. Teng-teng ke don ke jing pat ye pra silok si tengah si kurim. Namar be pelat haga jing em. Utmu ban be ban yok lot ban yok jing em ban banu do no yaka baru lech jing tep ubri babe daga jing babe bakra. Tu dah nang pi. Ban syong thaj. Tu dah nang ban ruai manta. Mdei hadin bepila yok lot jika babi kwa. Lada pim ruai manta. Kesengi jom pi kan sep. Lada pim berke manta. Lada pim smile manta. Lada pim sam berke manta. Pin lej. Sejing tep. Ubri babe namar. Kawai pagawai kesengi kesep. Kesep. Klem jing kemen. Haga jing jom pi. Klem jing jat thaj haga jing jom pi. Kam toy Lada pim yok jing kemen jing jat thaj. Ngia be haga jing em. Daga ba perkat. Daga ba kermen. Ngin yok ban syong thaj. Ban sang sot. Ban yo i. Bangim jupoi hada ke jaka ke bangin syong thaj.